Kini kedai kedudasyan Meghalaya bagi pedang sombhai pi baro sekatup kubor menteka janmiat syaban paish kubor kibobnya ini pecho yimat makongsan. Le burom kari India yu Dr. BR Ambedkar hakas nikah ke basispa lifeline. La play ya ke health sub center hanong trau ban ajik syakri ya ki prateli kishnong. Persyak ke RBYWO lo ke jingtmu ajaka sa ya ki pulit CISF ha umroi. Jurep kihe ke KHASI ya ke jaka ha kaput hadien ke jingkeno penjot da ka GSU KHASI. Bat raki ke GHADC ya ke lingku semidap ke bat nyopulai jong ke council ringkat ke tong agar kolsor bat keroi kepa. Ikubo ki bebunya. Kari India hi borok kawai ne ke sengi ke lakan mau burom ya ke sengi ka ke basispa laipulai jong Dr. BR Ambedkar. Ubolong undong tau ya ke riti sensar jong kari India ringkat bat ke jing burom ki betut na keleng kari. Ke Presiden keri ke Draupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankar, buat Menteri Rang Bakdu keri Narendra Modi, kile lam ya keri nak benta ban le burom, ha ke yeng parlimen kum unong esai an barat ba nak benta ke hok bat kajing ringkat, ha ke imlang ke salang. Dr. BR Ambedkar uladon ke benta ke bekongsan ha ke basna ya ke riti sensar bat ulai syakri kum Menteri ketnat an beningkong jong keri India. Lakan mau ya nak benta ke jing yakun persya ya ke jing bomla ban keta bat ke jing temu jong nak benta ke imlang salang ke bekentup lang ya baro ha ke imlang ke salang. Ya ke health sub center ke bertemai la play pat ba ne ke sengi da UMLA ke umroi uba da manbat lamari ha ke snong nong trau ke bahap apo ke bohoi rembong CNR di blok. Ya ke tiar pendon kam ki ba san point san lak tingka bala pentrai kam da ke village employment council la kemi lenti ba kan aj mento ya ki nong shong snong jong ki prateli ki snong kum ke snong sarang nong trau bangla lum dengan lumrid kerdeng wa mentaj bat maukuduk. Kene ke center kan ai ya ke jing syakri bekongsan ha ke kot ke khia khamtam ya ki kentei bat ki khna. Ai bagani ke sub center kan long ke syakri bha syakri khambha ya ke kot ke khia jong kene ke than hi brokoi bat jong kene ke snong hi brokoi. Ada don kanu ke jing nga kumu emily no yalam jong kani ka thain ka dong ka jungi nga kroi ban pendit pembiang lele ban pende lele ban penda pembiang ya kita ke jingduna ki padan hapo kani ka sub center. Karibhoi Youth Welfare Organization lani RBYWO kala persyak jur ya ke jing temu jong ke sorka ban shim jaka hakithan umroi na ke benta bantai ya ki jaka sa jong ki pulit CISF. Hadien ka jing penmenapat ba bala penmi ha ke pratarik mentau benai u presiden ke RBYWO uba upbor nongrum ula kento ya ke ne ke jing temu na ke bakedau ya ke jing bala dep bagi pat ba ki don hajan ki jaka snong shong ki sipai ke kendo ula kentu ya ki nong shong snong bakim dei bandie ki jaka na ke benta ke jing mentoi ke batang sipor ba ula kerpat ya ki dorbar snong bat ya usim ke raj umroi ban bat ya ki NOC. Kaseng kalapan boru ikasoka jela bahkan pelet jingmut aka batawi ki lat aikam na gebenta ki samla trai jela ki banyo ka jingsha hikai hakikat lingsun. Tengi nagalem jong kaseng ngi kerpat ye pi ki pai ba no sosno khamtam ye ketika than roi ba pin no ma pin dai balik tap ne ban ai jaka shakite ki spai kumba ka notice ko mi hagas pratrik ne basaw apply nagalem jong DC report straight tengi nagalem jong kaseng ni kerpat jo khamtam ya ki rangwa snong bat ya kis ye ibadai menhapun pej tinggi jaka
ki kerpat jur ba kinam ai no si ya kita ki sipai ku mala long tai lala ma ketika jimdon jom sipai yang tipo nos dia bol kimi hadiah ke jim kerum keram. Executive Member ke KHASI uba Powell Soklet MDC Karambrai bat nong ston ringkat kinongelam ke hima nonglang kilalek banjurip ya uput usam pedeng ke KHADC bat ke JHADC hadin ke jingmi khubor ba Garo Students Union lani GSU bat kiriu shimet ki bakam ba kidei kinong mi khmat jong ka JHADC kila penpra ya ki mauput jong ikur nyanglang ha maukuru uba Powell hapo ka jing betha jong UCM ke KHADC uba Shembor Renja ula penrem ya ketei ke jingle da ka ba pensyai bagi tei ki dak ki dei ki put ki sam tenrai jong ki jaj benriu om ki dak ki babu ha ka Kerdan district bat pen scam da ki kot ki sla ba ka tei ke jaka ka dei jong ka hima nonglang ki kot ki sla bala dab register na dum sa po office jong ki la don te ki Garo Hills pada ki ni ki kam ya ka jaka mo gru jong na kaliang jong umut ba ngisngau ban persajur ya ka jing kam jong ki namarwa wakir tharai le seklem ti ba yo usam banang no upod usam jong hasil food Garo Hills dan kaliang jongar hakne por mentang ka par ki bor balor ya ka ban simkhia ka kam kham don kono jingja adin habut nak mentang no song ti ba syong akin ki jaka ka Garo Hills Autonomous District Council lane GHADC kala rakhe ya ka lingkhu snam ka ba nyopulai jong ka council ne ka sngi ha district library kam auditorium tura agane ka program le don lang usembut mintrang ba ka jolau ba preston tingsong kinongelam ka GHADC bat kiwei agane ka program la kentup ya ki jing pen kenmau ya ki jing job ka jing e ba ki jing thmu na ka benta ka lawei ringkat ba ka jing pen i ka culture ha ki sur ri ka school choir bat ka shat tenrai ka shat wangala aba ajing kren uba tingsong ula banjur ya ka jing don kam jong ka kernet ka ban rieu bat ka benta jong ka council ha ka roi ka par jong ka than. Since you have been authorized fully by the 6 children, please don't forget 96 to 98% of land that we have in the state of Meghalaya falls under the 6 children. If we don't have 6 children, if the land belongs to anybody without any controlling or without anybody's controlling over it, means anytime, any moment will disappear from this universe. Ki jaj benriu Assam ki bedon nong ba Shillong kilas dang ya ka jing rakhi ya ka Rongali Bihu ne ka sngi Hamadan Shillong Vidyalaya hapo ka lama jong ka Shillong Central Rongali Bihu Committee u he ka SBI u bala shong thaj u Pratul Chandra Deka u la ple ya ka ne ka jing rakhi ka balai sngi lenter da ka ba penher ka lama jong ka bihu agane ka sngi la pen i ya ka jing shat bihu da ka kendhu na Assam bat la yoi ya ka jing shim benta ba shit rhem na ki breu na keleng kishnong. At present, we are celebrating 2 Bihus in Shillong. At present, so this is the oldest one we are celebrating, and all the Assamese community people here, they are enthusiastic about it. Though we are limited in number, but we will not forget to celebrate our own Rongali Bihu. Ka jingjia sha tanra kali ke basngausi kala jahnin ke sngi ha kapor kumba saw boje janmiet hasurok Shillong bypass hajan Tendai resort bat ka bala shim ya ka jing em jong ka wei ka kan thai brio ka bala art khonais nam kerta bala tip kerteng kum ka kong sidora langste na nongs der block B kat ba unongnya ya ka skuti u rising lalu lai post nam kerta na nongra umroi ulaj men saujur kat kum ki khubor la ong ba ka tei ka skuti ka ba ki shong kala sha tanra nadien haka wei ka trok ka baya state bha bat ka bala phet krat no na ka tei ka jaka ki pulit ka Khampara PIC bat ka Umyam police station kila pelong ya ka jing tokit bat pentip syaki outpost pemajan hendai ompat shim la lap dien satya ya ka tei ka trok
Tia kelala ban pen I ya ka jingla jongka ban siat ya ki fixed wing bat ka swarm drone da ka pendon kam da ki tiar siat laser ka ba lipo kilowatt kane ka dei ka sin jam ka ba kraw ha ka jingla jongka ka ba dei bat ki bor ya da ka ne ka jing job ke India ka ya so bat ka kenhun bekerpang jong kiri ki bekentup ya ka US ka China bat Russia ki ba lashna bat pen I ya ki tiar ya le ki ba kambyang Ka Balawan College Umsning ka lapenkut no e ka lumpung badminton ka ba halor ka pang swing together win forever. Uba David Lingdo bolong ukongsan bari principal Dr. L. Karluni kilero ya kinong isim benta halor ki sap bat ka mensiam trailang. Ha kani ka lumpung la kentup ya ki jingile kai kedan jong ki shenrang bat ki kentai. Kani ka lumpung ka wanra ya ka jinge teli ka jinglong renti bat ka jinge khun ka bayat ben. Uba lingdo ula keren halo ke benta jong ke jingi lekai ke bersandur ya ke long renyeng. Lapen kot ya ke ne ke lempung da ke berpen scam ya ke jing angnot jong ke college na ke benta ke jingi teli bat keroi ke par ke berpura. What happening kanika jimbon kam ke jing kulit ban apa jadi ke babatan kata kalau ke jing kilan men habide be ke tournament na so ba wan hangni belong ku ngambi belong tak ugas ndai kunong aimen sim yaki payudon bentalang hakani ke sports ka ba ke baro kade ke jing trailang ba klem ke jing trailang ginumla ban penorong ya ka ba khamiat khamdaman kantiu yaki sama ju Mentang ini pet ya ke jinglong jiman ke simbeneng hatura ka jing khiat kalong apulai degree Celsius bat ke jing shit kalong lai pusau degree Celsius ka jing skem ka hau menta ke sngi kalong lai pulai na ke shispa bat ke jing hap slap kalong r.iwe millimeters. Aba pai pat chnong ba shlong ke jing khiat kalong khat sau point pra degree Celsius bat ke jing shit kalong apusau point r degree Celsius ke jing skem ka hau menta ke sngi kalong nyau pun riu na ke shispa bat ke jing hap slap kalong 0.kendai millimeters. Kat bahar jawai pat ke jing khiat kalong khat riu degree Celsius bat ke jing shit kalong r.riu degree Celsius. Kajing sengam ka hau menta ka sengi kalong san puai na ka shispa bat kajing hap slap kalong 0.0 millimeters. Kala abandon kajing hap slap hagi babon ki jaka shlong tura bat jawai. Syaban poi syek bakut jong tup kubor ni pek biang sa asian ni kini kimat bekongsan. Le burom kari India yo Dr. B.R. Ambedkar ha ka sengi ka ba shispa lai pulai. La play ya ke health sub center hanong trau ban ajing syakri ya ki pratali ki shnong. Persya ke RBYWO halo ke jingtu ai jaka sa iki pulit CISF ha umroi. Jurep ki he ke KHASI ke jaka ha kaput hadian ke jing keno penjot da ka GSU bat GHADC. Bat rakhi ka GHADC ya ka lingku sngidap ka ba nyopulai jong council ringkat ketong ha ka culture bat karoi kepa. Te parlok ka tungila poish bakut jong tup kubor jingi mentaga janmit hadu banya syamat pilasai ke sngi ha ka juk po kubdai shibuni pi baro.